Ka sngi sa jan ka tiyo ka pasipau ka porladia ka jing pule na sti bar jong Paulus bakuj shai Kristan na Korin kalanong ka basan kot kat saw hadu arpway ka jingi ku Chris ka nyat yangi mentangi tip shai balada way wi la yap na ka benta baro te baro par ki la yap lang bad u la yap na ka benta baro knang bakito ki ba kin im shu na ka benta yalade Henry na ka benta jong ta ubaya la yap bat ubala mi pan na ka benta jong ki na ka ne ka daw ngim nyeu shu yano ha ka rukom bishar briu lada meno ngila nyeu kumta yo Chris menta ngim nyeu shu ya u kumta ka ne ka mut balada no long how Chris ulong ujen tau batmai ka jinglong barim kala duno menta baro kalong ka batmai ya kani baro la le daw blai ubala penyasuk yangi halade lengbau Chris bat ula ai hangi ya ka kam jing penyasuk ngamut bau blai ula don how Chris ubala penyasuk ya ka perthai halade klem kenshu haki ya ka jingle palat jongki bat ula pen kamti ya ka khubor jong ka jing penyasuk hangi kane ka long yangi kinong lam kutin nak bentau Chris la kumbau blai ula kentu dangi ngikerpat ya pi hakerteng Chris to yasuk bat ublai nak benta ka jongi ublai ula penlong pop yauta ubom syamtip pop kenang ba unhi unduk lalong kahok jong ublai kaktin jong try ngisungu ya ublai kasam ka ba shis pa lai kat kot iway ar hadu ka ba kat ar kajubam utry ulong ubas ngulem bat ubas bon to kerkhu yo try ko mensim jonga kadunut jonga to kerkhu kerteng bakhu jong u to kerkhu yo try ko mensim jonga wat klet ya kiching le palat jong ubaro mau uba map ya kiching boman jong pi baro mau uba pen ko ya kiching pang jong pi baro mau la pen lai ya pi na kiching na ka liulong kiching yap uba ker sodong ya pi da kiching ek bat kiching sulem utry ulong ba ek bat bala lesbon uba suki ban bitar uba karni kiching ek omai shimai barbor om bitar dunom kumba kenja di beneng halor ka khendeu kata ka perthei kata ka ching ek kraw ka chung u ya kito ki bating burom yau kumba jingai na mi ngi na sep ngi kumta la pen jingai na ngi ya ki pap jungi baro ka jingpule na gospel bakhoi ket kum Matthews kalanong ka pasan khot khat lai hadu lai phneu phila yo sneu bala ong ru a kiriu handai what's my thala Henry to pendep yakata ka ba phila smai how try ngate ngala ong api what's my da ka beneng namar ka long ka khat ublei lemne da khandeu namar ka long ka jing yu kjat jong u lemne da ka Jerusalem namar ka long kanong ba usim ka bakraw what's my what da ka kli jong pi namar pimla ban penli ne penyong ya wei unyukli shuang haoj ne em palat yakane kawan na ubuman ka gospel jong try ka jingro eme ko Chris